Sengap bah pat ba ka ei ka ba iba arden ikwa ban keren shphang ka jingkala. Timentang nya sengap no ya ka ei ka ba iba arden ikran. Iseng san perthei kabangas ngau thamula kimtip ka jingkala ayu ngikwa ki kiong ngiting ikwa ban penne ban pensa ngiting yong ngiting ikwa phi ban penkala naga jingduk syaga jingruspa ki ting ikwa ban penne haga jingduk ngi kwa ban penkala naga jing sniu syaga jing naga jing sniu syaga jing bha ki kwa ban penne haga jing sniu ngi kwa ban weng ya ka ni ka jing ting ka jing smith ban wan ra ya ka shong suk shong sngan ki kwa bu pat ba unne ka jing ting ka jing smith ko kipat ba upat ba uyo banjit mentah preng jong kita bat ke parti VPP ke ba syai hagi nong rim ke ka jing kwa ka jingi ngila keren syai syau pat ba dai namar kata kada kumbala de kreni Dr. Ricky mene ubalong unoi kai ni hu jenga secretary jong ke parti ke jingi ukertong ubaka parti kan sei mentah uban let support kayeng dorbar thawan support parliament ulang urang ba ubala I kajing mut kajing perkat ulang urang ba ubala biang kajing nang kajing sat ulang urang ba ubam syong shit syuk masen pun mana tiket ni kremi bi bariki le syong shit balayo tiket ulang jai jai hi namar boleh ulakot kajing mut kajing perkat kumurang ba namar kathong kajungi kalong bangin wanra ya kajing kala bangin ya sat la kalong ha parliament la kalong ha assembly la kalong ha district council la kalong ha ki raj la kalong ke hima ngin ya tai ban ngin ya tai tang kumno ban kentiu ya gari bat ya ga jaj menriu kumno ban pendu jaj ya ga ta jingduk kumno ban pendu jaj ya ga bamsap namar khlem dala ban job kathma yakini ngang epi ka jing perta ya ga loi ka ba itnat ka ba shngan ka ba bit ka ba bang kan long tang ka jing perta ka ba penthame yau pat ba ko ki pat ba be jonga dai nomor kata kata ho bangi ang ngila seng ye ka party ngi seng om dai tang baniele election but kum bangila kular ngila le kum ki nong elam jonga voice of the people party ha bangila seng ye ka party ngila let ban pan jinggershan ki pat ba bagin alat ingi bangin don na ka sarkar balada phi alat ingi bangin don na ka sarkar ngin ya khun banwan ra ye kini ki jingla ki babon kum ka party but ka way na ki mat ki bangi ngila bu kadai ka jing pen bet thamai ya ka reservation policy lani ka bha thongkam mdei tang ka voice of the people party ka ba kular ya kata ndrei jan baro ki seng san perthei kila kular hakita ki election pledges ki jongki lani kita ki election manifesto ki jongki hakita ki mat jingkular bamakiru kenwan ra ya ka jingla hakbede ba ka bha thongkam daladap ka election namar baki babon ki seng hang ni gidai tangi seng election ladap ka election lakut ka kam nrengi ting yong ngim dai bangi mi tang banile election ngi pet ki ai ki mat jingkular ki bangila kular yu pat ba ngi shong kum ka party ban yong mentangi job tang sawut nginum wadau nginum wadong yu pat ba nginum ong yu pat ba balai pipin job yang itang gani nrengin pin I yu pat ba ya kata ka jingmut ka ba scam ka jingi ngin pin I yu pat ba ya kata ka jing terang ka bangidan bat ngin ya ki ya kini ki mat ki bangidei ban ya ki nagata ka daw ngala ra ya kini ka mat apo assembly u chief minister of tre ban ya kran ya kini ka benta namar boleh wala da phim ya ha election ka yang kasuri nrei kum ki nongelam ki bas ngau thu ya ka linti kum no ban tre kam nyong ka ni ka de ka yeng ka ban ya tai ki program ki policy ki an kam de ka ta ka yeng kasuri la da phim tre ngin mi sha surok kum bangila kular yo pat ba ngina onti yo pat ba ji dingi ngim ra apo assembly ngin mi sasrok ngin yaki hadu banda penyo ya ga hok jong pat ba ngila mi sasrok ngila penlong ga jing yaki ngila shat ngan kam dei ga basok ban shat ngan arspa arpuai kenta ko ki pat ba be lam dei ba kadan ga jing ko chmot ka bas kam nagam ta ki kon samla ki be kendo jing aga yo kam yo jam bat ka jiki ka jingi ling ba ga jing ga chan jo pi baro kala yo ngila yo ban khet yo so jong ga jing job ka sarkar ka hak ban pendem ban penbet thamai ya kani ka bha thungkam ki hak ban thau ya ka expert committee